us to the eternal road. Kanu ngedap da kajing kemen ka bakraw sa isian meni ibiang yupi. Bali yung don lang ka ni kajaka ya ka bangi. Yo ban syakri utrai. Maka snow yang ni kaway ba katba nang kanyot ya ka balang kata kumpanyang ganang mi. Amen. Namar ba finpe ya ka balang na do nengkong. Fini kimut ban kanyot yo Jisu. Ban penkut no sendan ya u. Kitaray baladaki sa narpnayo try but haga jingyap ka jong u kata ka movement ka jong try kan kut. Henry anda kila sa narpnayo try ani nang pulo ban. Badeng ta hadian nang ta ki persyangsa ka ban pensengap jari ya kita ki apostle kita ki nongbot ki jong try ki wan rawat ya ka persecution haga ta ka jaka bagi Kristen kita nengkong ka sedang na po Jerusalem. Barhabala kanyat iki Kristen na Jerusalem. Kumba kanyat prak kami bi prak untuk Tadi lagi Kristen kimi nang ni ni ke pois tu itu. Balang ta ki kamroy ban. Berkat menang kanyat kata kanang roy. Tadi kita habadanon persecution ngangai ki jing duai ki nang jer dena. Hawalong jai ku ni dai duai si duai mamala. Hande habadon ka jing sya penstom ka jing duai ru kami nu do nut da yam da lenyar da. Te aingo yo blai haba suk ngin aingo yo blai wat haba jenjar ngin aingo yo blai namar kadon bi ke jing trai ke jong blai ba kadon bet. Ka jing pen ki ke jong blai ba ngangai hau ne snam kadon sibun. Ka jing trai kamba ga jong blai ha ka ri India ga jong i. Amen. Badeng ta kham tam ha ka nong ba ga jong i ru. Jisu klem khat ngim long riu niam. Khat ngim ngin long ki riu blai. Amen. Klem khat ngim man Shillong ngin long jeseng. Reu khat ngi bagin long kita kinong penbena ya gospel ka jong trai. Haleluya. Kanu na pdeng jong fi la jio snow ka sur ka jong blai. Rakti. Pipa jio snow sak sur jong blai. Puju pule Bible ra. Fia pule na Bible. Berkhai pule. Tangmul berkhai jio snow tin blai. Hey, come on. Fia mut dur we blai no. Hey, baba. Medon hai. Kan mau ngai ngu yo blai bangim im syu ka testament ka barim. Ka testament ka barim u blai wan man kran be specific eno. Na barin pa ka jing trai ka jong mensim ba khoi ka testament ka barim hoi ngi ba kala don ka jing trai ka jong mensim ba khoi na do ning kong. Kamu mensim jong blai la dap lon lupa. Ba pini ka jing trai ka jong mensim ning kong hang no. Pini how Joseph ba u blai da pen slek yo Joseph unang wan batai kita ka jing pot snil. Ba hadin nang ta usakalalong prime minister jong kari Egypt. Haba snai ka temple u blai wa men sim ko yo Bezalel. Bo Bezalel u yo ya kata ka jing pen slek blai haka ba u triem hado kata ban snai ya gitu ki item ki badan haka temple ka jong u blai ban snai ka temple. Fili kelam ke jing persle amna. Haka portas memory fin ibe ka don ke jing trai ka jong. O men sim jong blai fin iyo David. Kum no men sim jong blai wan bo liyo ka jing persle ka bajur. Gibapun ki prophet fin i haka testament ka borim bo men sim jong blai wan. Mut kam dei pat balong selensar pat ba. Re tangkat tu kat ni ka don ke jing trai ka jong men sim khoi ba bo blai ukran. Haka testament ka batmai. Ho ingin pat yo ka full testament na ka por o blai udang kren hi. Haka testament ma ukran lengba ukhon sun jong Jesus Christ ya kita ki bala ban yo snow. Madeng ta habu Jisu udai bat no ukran bat no kata ka bor ka jong trai kawan ha tau brio. Kawan ha kata ka brio bat kita ki brio ki yo bor. Marngai ngo yo blai bamenta kam dai shu ya ka bangin shu snow no trai henry bon un kren direct yangi henry yo snow lamba ka ni ktien ka jong blai uba kren direct yangi. Amen. Kamut bo blai shuan kren baik kum tu. Hoi kadon ka por bo blai kren. Ray nganget bo blai kren baik yangi man lagas ngi lambang ni ktien. Amen. Tadai tangi ngi em haka yam ka bestam. Ya wa ki mendai ki kwa bni snow ktien chu blai kim ju snow. Ray ngi la dangi kwa bni snow pule ktien chu blai ngi la snow ktien ka jong blai. Amen. Ngan puli ka ni ka por na ka kitab u Jonah ka nong ga ban ningkong ka khat ka ban ningkong ka omni. Tiga ktien utrai kalawan hau Jonah ukon u amitai. Kada ong hanga ni ka por fini ba u blai u dalit ban kren ya u Jonah. Udan ru ya ka mission, udan ru ya ka message. Ban kren, udan ru ya ka jingpa ya ka kam ya ka ba un ai.
Tading tahu ong kumne ke dekat ke arto yang to lechen nebe katakan nong ba ka bakrau to perta persya ya ka naba ka jingle baman jong ke kelawan kieu hakmat jonga. Kani long ka ktien ka ba ublay Ukran hau Jonah but u Jisu Ukran yang nga ba dia pi uang gumno o kilet ka pertai ban yalap ya kai ya ka gospel syaki benrio baro. Kumba kawan ka surhau Jonah kawan ru ka ktien hangi hagani ka sngi bangin long ye kinong pla ya ka gospel. Ka gospel. Balay bakani ka pertai kam dan jia per ru but kanong ba Nineve. Tung ni pa ya Nineve kumno kalong Pim syam ha ka kitab Jonah rengi pule ka kitab Nahum ngi kumno ba kani kanong ba Nineve kalong. Nahum kalau nong ka benengkong ka dekat ka benengkong ka ong ka jingkit ka Nineve ka kitab ka jitu pa unahum unong Elkosh. Fina puli anu ter fina I kalong kumno kani kanong ba Nineve. Pi pun persya yau try. Kadai ka kumno ka bayale persya kani kanong ba Nineve kadai ka pun persya yau blai. Kamot kadai ka bayale persya yau blai. Tiun pen kut no khat ka jinjen jar kanomi arsin ublay ong lamar piale persya yang kum tafin jot wat numpun persya yang ong utrai tading ta gani kasngi kalong ka khubor mo kita ki bapun persya ublay ong pipun persya yang pila persya ya ladi long pimut Bandung ka tari tari ka pai ladi pila itu bumerang kawang tu wer wan pa bisan ni yang sebab kadai kata lada ngingile persya yo blai ka bumerang ka layal de ka pai ka layal de ka long mensau yala de lada ngipun persya yo blai ka baar fin puli ka lenong ka baar kani ka dekat ka bakat ar ka ongum ni using utar ya ka babiang ya lagi kon baru knyot ya lagi sing kentai kabamot kadan ka jingle ben ya ki batlat ka nedebe ka de ka Shillong bakile ben ya ki batlat yiki riu kan thai yiki taki bamdon bor kadan ka injustice haka sinshar ka khadar haka jingya bishar gini kita ka don ka jing duna kadon ka jing shale ben kadon ka jing shaban ben kabalai ong ne ula pendap ya ki kram da ka jing luti bat ki jaka dem da ka doktar kamut kadan ka cruelty kita tombor kita peni ya ka jingle don bor ka jongki haka ba kadan ka thma ki tar ki le don bor namar kini ki de ki Assyria bat ka nong ba pleng ka de ka Nineve jong ka ne ka ri Assyria ba om tang kata kalau nong ka balai ba ka dekot ka basau ka peni hang ni ya kata ka jinglong ka jongki ka ong ni namar ka jingklim babon jong kata kanuti bababreo kamut kadi ka nong ba ka ba internet but ha ka ni ka nong ba ka don ru ka jingle nuti kamut kidan shibon kita ki kam nuti ba ki le kum ha India menta kidan shibon ki thai nuti mdai ba ki kwa bele nuti henry la kem ye ki la syukor ye ki bala thap ye ki ha kita ki jaka nuti ba ki mla ban mi nang ta dan ki kwa ban mi da ki lap ki bom da ki rot ki sempat da ki tri ki sempat da ki kinjri bal kita ki kin thai ba pli ki shale ben kim not ban pet matang shu pet tang shu lap tel ayap tat kadan ka jingklim babon jong kata ka nuti ba bahabreo kabanang ya ka jing ai ksut kamut ka dan ru ka jing ai ksut ha ni ka Shillong kadan ka jing mani blai thau ka jing ai ksut ka baharukom kabadino ikijait men riu da ka jingklim badi ki ying da ka jing ai ksut ka don bet ka jingle ka bolong persya yau blai tading tang ni ka ktien kalawan ha uni usyakri jong oblay u Jonah kawan ru hangi nga sngo ka jela ka jongir kalong kumni ngakan mau ku kamiet kat bangidang yawan na jawai yang sak ga yang tak kaliwut na kamanta kiami kita kikin thai tapi ba are mdai kin thai kia udah kawai bawa kali ara benci mestap mun kin thai gile jing ne tapi ba kam dai kan thai di sinrang kamu kadang ka jingele nuti ha ka porar baji lai baji mestap non stop
Uniu mensium manu trai bang ne ri jongi. Ni haban ya doai jur bangi dewan doai ko mau play upha yangi ko mau play upha yo Jonah upha yangi ru. Amen. Pidan nang jismulam ta jongki. Utrai upha yangi ko mau upha yo Jonah. Tadeheng ta balai bagane ka nong ba kadang sa hadu mentaro kadau kalong badang don bangi. Amen. Kababal ka ang ipuli ka dekat. Lada utrai kipat shimla pensa ijing sa berit. Ngina long kum ka Sodom. Bangin la Nongkhryiem ru ya ka Gomora. Hani ka ang lada utrai kipat shimla pensa ijing sa berit. Mano ba ita ijing sa berit? Day mangi. Amen. Ladang ingin nam sa akan ika pertai, ladang ingin dan ika pertai, ubelayam unle tek kumule ika Sodom bat ka Gomora. Ba una penjat no aru. Dakating. Balai ba ubelay umpat penjat adu mentah ya kan ika nongba nga jongi, ni ika pertai ka daw kalong bangidang don kita ki jingsa ibarit. Fika gospel. Kadai jingsa ibarit akamat juga pertai. Bafina pej ya kan ika way. Kung mau play, umat ban penjat ya ka Shillong. Sodom bat Gomora. Wong dang don ulat takadaw nga ng penjat. Henry andala rano iulat bat ya kita ki kun kan thai ki jong ka kurem ka jong u. Ki persa kurem kita ki bla shu engage ki persa kurem habala ong ki ba an sajat kirki. Jat ala. Kirki ben ya kata ka Khubor. Ban kim sim lawan ban mare lang lang ta ban pet lang lang ta ban light na ka jingjat kirkheben ki snow samut ang ka ktien jo blai kile kini ru pindapat ka ktien ka jo blai ulat ule kertut ule jai ublai wang lang syo wando angel rabi wut yaki na ka ta ka jaka la rong na yaki shagaway pa ka jaka badeng taw wat phaidien hot Katengah ka jong ulat. Kau ni kat katu ka jaka bangi ele smutanat. Katu ka ying ka sam ka Shillong ka tau adi. Spet long kam no ndiat. Marsen pet kendiat tiak. Shu freeze bet. Shu kala bet do mau melo. Tadeng ta kane ka Khubor. Ladam dan ulat. Ka bomot ka Sodom la ing la do menon na mar don ulat. Baladang don ki syakri ki jauh belai, bau belai umpat penjat ya kena negeri ke jongi. Amen. To ai kat bangi nang don. Kani kena ke Khubor ka bau belai upa ingi wei pi. Hola dang imla ben le ya lap dala diru on rai syong hayeng duai nam ta kena nong ba ke jongi. Duai nam ta ka rin dia ke jongi. Amen. Finapet ya kena ke story hadien. Pi bau Ujona am uisi dai kinong nebe namar bolai kinong nebe kidawan si sahabat kita kurup ya ke Jerusalem bar kita dairu kinong shon kiba dai si sha namar ba kidi kinong shon kibawan ban leben man thombor kidi ki Assyria uni ushakri jong bolai Jona uisi yaki kababal ke tho aba bolai pa egane ka Khubor bolai pa yung khilet Jonah setan dia patai tayo. Kedekat balai kau ri Jonah lah yang ban pet no Tarshish na kamat utrai te ulale ihar se jopa bula shem ya ka lieng ka balet Tarshish kum ta ula siu ka bai lieng jongka bula ihar se ka bula lem batki Tarshish na kamat utrai. Ublei upa is ni ulet west. Utrai Upa ingi ban let is. Upa ingi ban let ban yalap wat numeri na kaneka responsibility ka bau blay ayangi. Amen. Wat numeri anong doai segitan le yo doai stang yaladir ubiang he. Tang yaladir ke cincin jar kat ne ne. Utrai ngom no ban it she utrai bau blay da kai da kadon mesin cingmut barok. Bada kabar barok bapin it ye no. Iki para marjan ko mo it ye no. Yaladir kul mong blay it yaladir ru. Ngasmo kata habang iyo trang iyo ki breu trang latip nta jonga. Latip nta jong pi. Haleluya. Tagadi kata unie ude breu ya ga ba ublai ulakot re upet no na kata ke jingkot ke jong ublai. Muka mari ayap situ dah situ. Yes.
Ublay upa ya way paway banget manlet ke perthai bagane ke responsibility ke jongi kane ke jingkhat ke jong ublay yangi way paway wanom ong mangangadi tong long lek jaseng wanom ong ngadi tang taban spinidur pinom dei tang kinong pens achuki na kinong pens ben pidai ke kinong duai amen kinong ya sat ya ka ublay la khat ifi tading ta kan mau kane ke way bangi day kita ki betrayalem bat ublay. Ublay Ladaw man le bat. Tamo unum le klem da penon kam yang habat ya fi. Ngasiong kata blay nyalap ngi. Blay suar minda peneng. Oh kala ka ungut borok. Long blay ta rela kala le borok. Dinam. Ta blay wan hidala dia fi. Ang blay try mau ingan nyalap makasni nim suyo khubor sa try. Man ka stop yalap kacu. From yalap meh tu yalap. Lalu nga yalap nga minlek lah kaibat. Naman nga ngalap pak yang kena kawai. Kilit jika pertai kulam ang dala dia ngan lek yalap rei pak yang ngi ben yalap ai ngok bo bleu ai kam ngi amen. Lada dan apa deng jong pi ki samla pi ong am don kam kan mau ni deka kam bo bleu ai pi. Pim long unemployed. Pi don ya ka kam amen. Wong am don kam, tau bom don kam tu pleng patip iktin jong blay, habo khot, syaka kam ka kam jo ka daya baro. Lada pi le ya kata neng kong iki baro an sabut lang hadin jong pi. On sai lang tam ha pi, amen. Finge ya kata. La filapen ka ngo shwai ka ne ka jing khot ka jong blay, ka bo blay khot ya pi. Wanom pet no blay, wanom ri no blay. Kongo ika ne kstien ka jong blay wat ika hima ka jong blay ka hop ka jong pen kongo ina ka kstien wanom tau persya yo blay pinlong gi bela kerku blay kerku ebi kada kolong pinlong ka daw ka jing kerku ndai tang bela kerku fi la best I marai subang Bo blay bless fi kata ka blessing ka jong blay fi la yo ka blessing ka bana ka perthai pinlong selfish. Tapi yo jingkar ku naga pertai fi kwa buri bitang marway fi kwa ban le bitang marway ban smutanat marway ban le kemen marway hene da fila yo aga jingkar ku na ublay pin tap marway kan nyam sho de amen tap ka ba tap kami la kami katut amen da shong no ro stanat ban kran sa bang new jisu na mar kata ka jingi ke jong ko overflow ba ka de ka tabu try ukar ku ngi ko overflow. Ketop ka baladap la ta ban set ka mi beta ka slay ka tut tading ta ai bo tran ka khu fi uni bre u pet no blay bar ulet ban ya let lam bat kita ki bre jong ka perthai sisile ya lap tis that na ka kam tading ta ktin su blay ka kom no han re tra ula pen mi no ka er bajur sa ka duriao baladon ka er yong ka ba kraw ka duriao kat kum ba ka lieng ka imat kum ba ka sapat fi kane de ka wei ka ji kai nang ne kani ke jhi kai kalong la dangi ngi sai la eu blay mdei tang bangi ngibu el di ha ka jing ngibu lang kita ki badan lang hajan jongi da ka jing ngibu lang ya ka yeng ka jongi ka bangi ngi dan ha ka jing ngibu lang ya kata ka Shillong ya ka jaka trai ka jongi ya hang no bangi ngi dan la ngi pet no blay kata ka jakar ka dan ha ka jing ngibu lang kita ki wei da ka jing namar kini kim tip bu new du wan la ka wan ule be kum gentleman kababal ki so kerkhot besan gong onda kumta ki riuling ki leshep tieng bagi lerpat we baro elo blay bagi le bret no shaduriau ki mar ki bahagalien khnang ban pensting yaka yala die henry ujona la her se jaka ba kham shepo jo kalien bula thia lengai ru ani banlang baro ki lai lemwer lot baro ki lai shep tieng lot baro ki lai yakan thi ki lai kirkiu kerkau ta kalien kat bai jona thia aram se ki la jani up lot baro Syakri jong blay tia aram. Ublay. On kejat me wa yo tia. Ai da ka eryong. Pen ki. Dain ta ngi kum ki banget mdei ban yo tia ho. Amen. Ngi di ban long kinong duai kinong yasat. Lam da kum ta fin da isen ai ta de ka perthai. Mar kini ki bedan lang hang ne kila dai saban yap no. Kita berat no wa dia kata ki mar. Kamut kita ki jingdan jing kata kamar ka baki mut benyele business. Kata ka spa ka po jong ki hang tabaro namar badan une ubre ubasai la yu blai kitar ki do nong lang tading tala daw don ubre ubam nget yu blai ta kadang ka jing do nong tara wat ju ya lang bo ubre ubasai la yu blai mo yu do nong ma phi tara wat ju ya bagi bre bolong negatif I jeki tang wat ju snap than ki
Ngapa menoi pi ni kesengi mar da fi syong lang bat ki breu ki belong negatif. Da pang de. Oi mak de kan sarmat. Sukpo. La de ulcer ne, tu ke TB ne. Ti breu dempang ram la Joseph ti spang. Tading ta ka benong ye pi. Haga no ke jaka ka ba pi dan tu ai ba kan long ke jingker khu ke jaka. Amen. Ngim dai ban sha influence dagi ege jong ka pertai Henry mangi ngi haban influence dagi ege ke jong blai. Yero itrai. Lada dai ke jaka trai bun ki ong ni paston train tu am ni dagi bre pertai sudah jing tam jurai pertai ba ni. Kran ketin pertai bi ong dan jing tam tang maki se tam lang kan piru. Blai nang tam maki sen pen ngop ya pi. Kimut pen ngop pi pertai pen ngop no pi su blai. Menang sen pen ngop. Menu kam triem. Kadai kata, bun sin ngi ong bet ni ngam tre Bantei ni don jing te akan ke jing tre gam tang dei don jing tre fi don ma fi ki breu bala ku jong blai fim dei tu jona la fi dei ki breu ke jong blai kata ke jaka ka fi don kan long blessing ya ki amen tadau hang no fi don tadau blai wang ya ki Israel fi yo ya no ke jaka kata ke jaka fin yo kan ti ya ka kamut katu ka office ka pi trai ka jaka ka pi dan hagano ka yeng ka pi dan katu ka jaka am ka de jaka jong ka jingker khu Shadrach Meshach Abednego hab ki dan shkri nang wai kila am no kiong shri nang wai ngam ni tam dan manuru pa bam tu jing bam sim pa di tu kiat sim tu chal me di ka di me chal dan me iyo manuru dadi ki batulat de manawani plai se dan tangi langot dan mi tu ane manuru Chia di macam mo nyamat kan. Tading ta kan mau ni kawai. Kam tam ke badan sabar nagari. Sabar na laying, sabar na lagasnong. Wanum buat ke bagi le ki wai. Amen. Buat ke bo blai kwa fi ban le. Ta da uni mut pet no blai, u blai don rangkat badu. Shanong an let no man sim jong blai ong David. Lalanga siang ke jing thia ate hang nyamra hang taudan langa keu ste se bajrong tam hang taudan langa kup ile nga phong da ka thap nyang man phat se ka mi shatai se badum hang taru ka jingdum ka kalalong jing sha shanongan ri no man sim jong blai pilan phat no blai ngimla dalele ngimla ini mut ri no blai mut ri ste spot trailian blai khleman kendang ni upa da gini giru pertai ban li kendang ni Kum tahu orang balik ngeluan hau bolong hau memang ayo konong tiak wong. Dua ayo play me. Yo lo si play mungkin mau yang iyo mengini yap. Tak kilong spiritual lah ini kibreu pertai. Kam ilong spiritual kini kibreu pertai. Bani ni kibreu jong play. Uni laki kali tiak ngai. Kulam duai kulam tadi ya duai memesian tu. Kini kidawan ru kam trekam kata duai jong play jong ki. Jong yo day bung ni na bu kam klan jong duai. Kan mau habang ilong ki Kristan ki breu ki expect nangi ha. Ki breu kin kimi lenti nangi. Namar balai bangi syakri ya ublai ubaim. Tadeng tala da ki we ki tu pi wanu mi tu lang. Da ki we ki syukur wanu mi syukur lang. Namar balai ki pet yangi. Hoi, kim pet da ka ba ngi pet ya pi. Rai nakan yang keren ki pet. Ki long nu hitai. Bar ki expect nangi. Dayang ta uni ulawan udah kersiu yo. Untuk kia, tu dua yang boleh jome, yo lesi boleh unkan mau yang ni, bagi nom yap, tiga layang perlok hiu, nginya penok khalai, bagi yo tip nang no kan ega jing stam kadan hangi, kamu uklem kia, uklem dua hiu, shu aksa kia binta, he, kiwan kersil dah, ong dua, he, ong, uklem no, ban penpau bau di syakri jong boleh, ule aku memena, ule aku memtip, bagi ni mah. Ani pelang ni rum tiap you play ani nginya le sum no tekile da ka kruk kan tekile ong paralong to nginya penno ka jing khalai bagi nyo tiap namar jong no kan ke jing stam ka danangi kum ta kila penno ke jing khalai bagata ka jing khalai kala ha bau juna la mu le kum bom benar innocent man balui lui bohok bom tiap ya ka ru ka khalai ru tapi khalam eu la mu ri do blai Lari ri Australian mereka khalai dah kelam eo. Kakhalai kakado bet bau dai une. Kinang le khalai kinang bagi datip bagi khalai kada tahu bi direct bau dai jona.
Onda kum ta gila ang hau tu ya thu angi kerpat ya me. Nama nang no kena kejing stam kelawan. Ka ai ka kam jong me. Banang no me wan ka ai ka ri jong me bat ki briu jong me. Ka jaj ayu. Sya interview. I Jonah. Kidaya yang ta try kidai kali te. Wei hadin wei. Man wanai. Me dei wei. Me try you me. Tau kidai abitar. Kadau de mama. Ni saya yap le. Kaya baca. Tiulang haki ngalong Hebrew na syeptieng utrai ubelai ka benang mula thai ko duria begereng kau wangda. Onda kum tai teki bri kle syeptieng sikat dei. Bagi lang ho ka ai ka ne ka memelale. Na bagi teki bri kitip ula pet na kamat utrai kitip. Kibri perthai kitip. Beleng dalangi pet utrai. Kadau mendai tang ubelai kitip buat kibri kitip. Namar wala itu aki. Tegi leong ho, ngin le kumno ya me, baka duriau kan jai yang ngin le kumno. Na baga jingki ka duriau kal nang jur, ti ulang haki to shim yang atu berat no ingas ka duriau, kum taken ka duriau kan jai api. Wah kalau bayap no mengapi, bani boleh ia lap satai bah bayap no mengahi. Bani ka bayap mo piru bah bayap no mengahi, oh ngan commit suicide no. Pi ka wei liang am pin kan mau bo boleh upa kat ya ka snong nene be ka badan silak arpo hajar tam itu gibreu am upa balik pen em ya kita wang am tre ndai kini badan haliang gidan nak hendiat te ndai wang ba to nam ta jong pi ta peniap no yang ba pin em ma pi suam ya kai ka bo boleh la khat ka dei kham krau khlami jin siau la de ban duai dem oro nai jai eryong la de ban jai la kla bomut am ta siau breu ta haliang em Om peniap ni yang berat dia yang Haga jaka ba unduai, haga jaka ba unle ki kamba ang ta bu try ngatip. La ulai ula pai un penjai henry klem not ban testify. U klem not ban ai ka testimony, u klem not ban ang hoi ngan duai bo ulai junga, ula thau ni ka duriau, ula thau ni ka beneng ka rengkau un pen sange u klem not le kata. U doubt yo ulai. Tadai tanginget ya mo ulai, ula ban le ki kamba, lawan ki jing e. Pinget. Wan jing hieng dah ke office finuk nong ke jing ka ni ai ngan duai manga hito finuk nong ngan duai manga ngan duai moro kini pe sin don wi shakri jong blai kar pleniam kala meeting ter po engine paro kilaya ken kiu ken kaunta shakri jong blai wan way ai ngan don manga hani no mele airplane bo fitip ta kading galip no finuk nong ta ngadi shakri blai Daing tala fingat. Pini ka kamba ajong belai. Taka tau, not ban Pynithuh ildi pide ki ai. Tade banong ngadi kristan rem not tepi. Babun ki samla ki ngat haga drugs. Balai. Ki ong tes mem ni tes, nili tes. Pin salong hai. Kim not banong ngadi kon jisu ngam tre. Ki ong kum tas di tai mat mendit longom no. Naka kandit. Pois na bakut jeng em. Balai, bangi not, ban Pynithuh ila de bangi de kiei. Tadau, yang kepercayai, Pynithuh ila de fide ai. Amen. Ban am tang ba pisu Pynithuh, re kita ki ba pet ya piru Pynithuh ba fide kiei. Bun ki breu tentang ki pretend rute. Habangi em percayai, ngi haban em kumba kalong keketian kan. Amen. Ni bersyukur amen. Tip lu keketian kelam em kat kum keketian. Ubanget kelam ubale ulong ai bayap tung ni te usunget tambu kelam ni ban mundanget hiru upet nang ni kai baja kile bread yu sya kata ka duriau kwa maniap am kwa maniap bread inga niap no am uyap poi sei skpo dok ha telo poi kpa dok ha ni la poi ni to asit to bam no yang kan asid dok ha tu ka kepok bam no engangan no ne uduai kum ta radi ben kemalem bali ben yap no ni ngala ko ayap tela puis nak kepok dok ha ni kepok dok ha asid baklanya ni merkat ya plastik nang penum no engaro ndai ku duai ta kulum duai oh apa saya kum ni ku abanem bon ki brio fitep ki ku aban commit suicide am the last din tu telai ni am dah apa hing tu kan mau kendit brio kuno dan kiba lajim dan kiba melajim ro ngalaju asno ya kata
Pelang ha kata ka. Moment he baga ni ka jingyap kawan em. Ki kwa be ben em. Bun ki laj em ru. Ki thu e kata. Tade ing ta ka jingyap kata ka besar kai tam. Jonah kwa baniap wang abahaba yap nak mangam penim mapi re ondau la pois te siduriau sha ngut ya ka dok ka na kpo ka dok ka uyam bon em baru yo ya ka jing snai ka jong blai uyo ya ka jing snai maru ne u de nong pop khmat jong blai Jonah lo de nong pop u ba krau ha ka jaga bo blai nong me pet na yap nak senan me hanto re blai u snai pleng nong pop ba krau ka nong ne ro Habukang. Ublay wis nai yo Jonah. Upre. But umino sekarang kau. Baru laj im. Tadi tak ublay jungi udah ublay. Wapen im yo Jonah. Unong pop uba krau, unong pop uba pet no blay. Dan hani ka pola singan keren mo. Dan ki ba pet no blay, re ublay pet na pi. Amen. Filan segai no blay, fi kan tak ya ketin ke jong blay, fi mut pet ri no blay, reu blay unum ri na pi. Baru blay unum wan ban tangon ya pi. Blay unum wan ban accuse ya pi. Ne ban penram ya pi. Wan am ban pen em ya pi. Amen. Amen. Bagani ka de jingja. Ya ka bau jisuru udah bu jingken mau. Wang kumba Ujuna udah laisngi laimit apa ka dok ka krau. Udah kan mau yo Jonah uji suru. Ongkum tahu kono brero. Udah laisngi laimit apa ka kendau. Kum mau Jonah ulah mina na ka kpo. Jong ka dok ka kum tangarungan mi na ka jingtap. Bleng ni ka jingja kam dei ka khana purus kam ka dei ka historical fact. Ya ka bau Jisu udah kot ya kata. Amen. Blay u Jonah do tang la pe yang ni am khlem I ka kentien manong a trai map yang a. U khlem pan map te. Trai la ba klang la pet la mini trai map yang a klam he kulamong ta. U yam na gai. Lenong ba ar kong. Anang tau Jonah lo duai hau trai. Jonah ka kpo u tau do khau long nga kerpat hau trai ka jingjin jar jonga te ula pai ktien nga na ka kpo ka dujok nga la kaang ba melayo sngo ktien jonga wang adon na ka jingjin jar wang pelat nga kulamong map nga wang adon jinjar pelat wang kulamong map wang te ula pai ktien nga na ka kpo dujok la kaang melayo sngo ktien jonga ba mela bret no nga sya ka ba jelia pring ka duriau te ka jing slai ka er ka tawer nga ka jingat pulung ka jing phalo jong me Barok gila telap yang tinggal laong la shop no yang akhmat jong me ban me pet syaka temple ka bakho jong me ai sermon man ne po khpo fi uklam ong map yang le try pen im yang try isnai yang uklam ong kting ka jong blai kaya thu yang I bo blai la isnai yo ne ubreu ula pen im yo Usyong ini kentin ke khot ke khandai gong rei manga ngan kenya hame da ke jing sawa ke jing ingu ngan siu ya kata ka bangakular ka jing penem ka long nau try te try la kren hau tau dok ka bo la preno yau Jonah ha karengkau ka jing penem ka long nau try syong ka jing penem ka long try klempan map uyo ya ka jing map nau blai kan utam la dangi pan map le mangi amen finken mau ko ka sien ka dang yalap ngong ba langamu Petros ha ka duriau Uperta tang sikentin ong ko Jisu to penemi nga bolu trai ula penemi utani bal ula deptan ule amno Jisu ka Bible tell me tho syo hadaptan ule yo pan ura no Petros trai sdok snok men ba ngai me ta Jisu ka Bible tell me tho ndak ya tho ba baro kilai kieu hagalieng ka momot hadin bo Jisu la tani Petros na ka Petros sedang meniat yang na ka duriau amen Mana uyat marwai ungam mentau uyat baru belai baru uyat. Nama udan bau Jisu. Ini ru. Uyat marwai ipoi sekpo ajon dok kha. Mentah kedekot lenong ka balai gong bag tin try ka lawan ka ba arsin juna ka daong to yang tali chine be kata ka nong ba ka ba crowd to ya thu kana ya ka ji thu kana ka ba ngaong hame kum tau Jonah la yang boleh chine be kum ka tin try te ka ne be ka long nong ba ka ba crowd sibun Kabalai ngilin tibo Jonah lo sedang menrung apa kanong ba sis ngilin tibo lo perta baru long. Tang sikintin uyalap wong ne. Sa sabos ni tekan nele be on penkelan uyalap tang mendap te.
Sasawos ni. Kan lebe kan sepenggelan. Ong tang skin tiền. Kalau orang tu kelak kamu mut blay punya tak punya pai tu blay punya charge punya dua. Kalau pun ketin orang kadap tu belak pai ngalik ya lap lagi lap daim kayap di situ. Usia memang dah sasabos ni kan lebe an sepenggelan. Labiang ada no. Kayu baca. Tegi nong ni bi kilanget au blay bagi pen benar ke jisa jengit bagi lepong ke jain berni hado crowd tam hado beritam jongki. Bantei lagi beriau ke babel kang wat hado mosir kelah kamu mut. Murat ru paina. Dekat menriau. Tegi cing benar ke lek poi hado sim ni bi bagi yang ada ke khat bagi bo nak ke jain kup sim bala tap ila dia ke jain berni bagi syong ke pai bau lapen benar ke jing pertang ni bi dak hukum sim ke menteri jungu bau beriau lani umrat. Ki masih lagi kilang berat kena mat ai. Kena bam pelang lagi kena diom. Masih kelah memut mapiru. Belang kelah memut. Wat numbang wat numdi. Pasting lut barakat. Bat priau bat merat. Tang sigentin. Makwa am nang ifiam. Kalau boleh lah khat ifiam. Dan kam finang keren ha. Ong sigentin. Nak biang. Praise the Lord. Dia menanang bang kentin. Amen. Song kelah kamut pi jisu la janwan. Dak kam ya yam tat stangkom notal. Dak kam ya kalabamut stangkom notal. Amen. Ong jisu ye je pi. La ja umat baik. Nan kam ya banang ban yalap. Spen ko ngo iktin ke jong blai. Ni ukhlem pen ko ngo tu ni. Ukhlem pen ko ngo ni. Dan era kata of compassion banong ba ni kina im kini to hot se ni kidi nong shun jong ni ki wan meluti ni ki wan mele dan vori ni kaya yap kalau biang Indonesia nu boleh pat mu pen im gini kedan me ketu ka jinglong hardcore Jew te nu kidi ki Jew am kim jukwa bagi wi ki benriu pat kin yo jing pen im na fikir ma gani hadu ka pat ki apostle ru Petrus le ru ka ying jong Cornelius baro mele stadium le ru ying jong tu jentel warne isong komiti Sakot people play, Petrus. Mano, bapali drung ima haying tu gentil, bukan polat share. Pau try there. Sya sneng, sya dumok. Ki jiu te ki yang baik tamangi. Ublay jungi bangi ki syakri umday ublay jung ki jiu. Uday ublay jung baro. Amen. Uklam semua tu. Bamau hagan siau kam krau kam pop mau namar mau la tip you blay basisha ula tip ula yo snow ya ka sor ka jong blay reu dang ele persya yo blay reu blay kram ele persya yo uklam sung to begini ki padi to yo blay ki em ke jing em ka baharukom la blay la isnai yo to nom la isnai se ki uklam sung to ya kata ulai ka lej bo yalap barhadin ke jing yalap ki kala bomot shisha ber ublay pen pai no eta ka jing bitar ka jongo para oblay khlam penjam ya kata ka jing jot gong kum no khlam ja kata ka jing jot wang ngalale ranya mentah haga cekabun kemen bo oblay msim la penjot usnguram pen ban untuk ketien mga keren mene te la laj mene Sausgi kan lele ben sa pen kelan klam kelan Keluar kelai boleh. Boleh mempen kelan. Boleh wang ladang apen kelan dah lapen kelan senang kau ngemeh. Kata kata kecing senai kecing boleh. Amen. Tak ada ladang try. Ulah maaf yang ni. Kemudian dia perang bagi wegi jaj beriu. How about Moses Ukraine wang wat klim mem. Ujisu Ukraine wang wat klim. Ukraine address ke klim Ukraine ya ka berai. Bakadan ka berai tak ada kadan ka klim. Ukraine wang wat tu. Wang namar belai ke cingkwa lalat. Kapelong ibu bantu. Tadi tahu try jungi am. U address be ya ka core issue jong ubrio. Tadalo ki klim. Dekia tu, dekia peniap, pleng kata kam day, baki long kum ta, pleng udon umen siam hapa, ubatray ki. Tading ta, umdan ka jail ka balaan penkelai ki, umdan ka an ka balaan penkelai ki, kadang ka ktin ka jong play balaan penkelai. Amen. Pio adong tiga ba orya pi ring video ya ka, pi tap ya ka, pi try kan kala. Kong Sean, ha. Try ong kini issue kam ni ka brio pli. Ki klim address
Ya ka real issue ke jongka. Ki shui ke banabar. Ki penram noya ka. Hendak kira dia ben khadam kong. Kaya pelong fiven lam ne. Khadam jar-jar kan. Tu ya dua yang tajam finger stok di bor syaitan beman kerdam itu beman or kerdam itu ke beriau. Mana ampen kelar ke bor beriau. Ya beriau. Kadai tang ke bor ke jong belai. Amen. Radau fidai. Iku tu kirang long kan thairu. Kaya ke pelong ikum tu mendai mai. Hendak dia ke bor beman ke batrai hai. Cakap kerdam tu beriau kerdam syaitan. Tadau beriau khat ingi main long kinong duai. Amen. Kinong ya sat namar ni ke jela ke jongi kalong tek kum kan neneve. Ai ngo beriau beriau udang bat hado mentai ke jela ke jongi ke dau ke long bo udang e jangi. Umman bukui ke mensiam kan jat no. Namar bangi la kam di la dia bangi la itu. Ya tak kiwei bupat itu terang Yeshua ya pita pila kam ya dia pila itu. Hendak pila pat kum bam itu. Bon Kristan yang kila melek mula lost memory. Kila mum itu terai. Ya Allah sisya sebab jukut. Tadi kata wanu melek kelet wanu melek lost memory. Ya Allah sisya sebab jukut. Amen. Tak kata ngitip uterai dewe. Tengin syakri, ngin royo, kumbau play upa yo Jonah, kumta upa yang abad de firu. Kapabel ke thu hang ni. Fin pe ke nong ka basau ke thu ni Jonah ulo sngo si isat bulo sngo bitar. Bulo dua ya utrai bulo ong ngekerpat ime atrai kan ni kam Shillong ke ketin jonga. Men bang alang don hang tagari, na barang alapan kloy ban petno sya Tarshish, na bang tip kan ba memelong ublay ba ai ba dap ke jingnai lam ba tut ya ka ban bitar ba kenrei ke jingnai ba ba kala ka ba mut ya ke jingsneu. Nama kata terang yang kerpat tu Shimno inga, yang kecingem junga. Nama khamba yang aban yap ban yang kabaim. Ti. Wong lada memedi ngatip melong boleh bisnes itu boleh me pa yang boleh yalam. Bahaba yap no ngang la cak buram wong. Ban yang kabaim bahaba ngan yap no wong. Balaim lut kita ibarak. Ubisni dah. Tadi tang ong ifi kumpa ong ifi duduk meneh. Dia yap kusau dengan yam dah. Dah yap buriu apa itu cok nong yam lah. Tadi kita, I bengin long come concern, yaki souls, bani ke bam dan jingmut aku jim jongi. Jak pisar dang yam ni, jak pisar dang yo, jak mesti empat, yo cuy, yo, yam, raipa, ni ime, kibahieng kibasam, kitang jak, yam. Nama rafiam kumba ja kan nevi ubleun penim. Amen. Try ngai unang ai bor ngi. Kapabel ke thu ang ne ba utrai ulong hatu mele bha ban bitar. Anda kum tau Jonah lami no na kanong ba bula syong sepang mingi. Jong kanong ba bula thau dara ya di hang ta bula syong hapo kata ka jingka tandau la i ya ka ei ka ban saja kanong ba. Ula syong te hang ta, ula syong ya ledi na jrong lupet ke ei ke ban saja te kanong baong jing bitar ublay jing pen kelon tuan ula mudur bikan kenyu jumai ula mudur bikan ang arliang syong si syong klam jae fi ukumi lenti ya ke destruction mi kum ki bangai tu tenteng em lada donong syun dah balik ke beri kom yap no fi kala keren ben balat yang kalau tat ikut jonga, nak kamat tele, kum no le bah, nadin bu si enga, nadin ke jingkren ke bala apalat, balai mo bau tai ubriu yap no, pi, kadai tang hakan ke kitab setelah kan mau kata, ba ujona udi profet Henry hakan ke kitab ublay uklem tho sepang ke profesi ke jong uni u profet. Henry kaya thu ban ya ka jinglong jingim jong ne prophet. Hakiwai ki kitab jong kinong itu lepa ka batai ya ka jing itu lepa jong kita kinong itu lepa. Henry ka dei tang ka ne ka kitab u Jonah ka ba ublai open ya ka jingim jong Jonah mdei ka message ka jong Henry ka jingim jong Jonah. Bagane ka khubor kam dei tang u Jonah ka dei ka bakran yang ida. Amen. Pusing irki Jonah yu dei la dia ba. Tering tahu try ublay ula kre yau kikayon bola permi no halor Jonah ba unka halor ka kli jong ya kaban pelat no e jingko slai
Kum tahu Jonah ula kemen sibun baru udan hatau kikayon udi ken jasla udi uding ublai penmi ta uding usong tau usong tengen ta. Kei bajang ni henry ublai ula kre yau kenyang. Habala syai perngap kum la syai. Ti ula syok yau tau kikayon hado ba unda yap stai tau ding yap stai no. But haba la yang ke sngi ublai ula kre egal er na mi ke bapen lahap. Baka sngi ke la syok egal kli u Jonah. Hado bula yap ler. Bola kerpat ya lade bo un yap no. Wala ong kambha ya nga ban yap ya ka ban em ni kini ka breu tu khot tang jing yap be. Nang kong ru berat no an yap. Dal apa hing tu pat. Ukang si ublai ban em. Mener uang ba ngale rang klem jaing ta ka bahai nga bangan yap ban ya ka banga em mentau khot be ka jing yap ni. Unga syong ni tala i na khle nga si bet ni. Bah ba yap no awang. Ding ta tin si ublai ula ong hau Jonah hatu mele bah. Bame bitar namaruta kikayon. Tiulong ngale bahaken. Mangala bitar jin hado ka jingyap. Utray ulong melele isnay mo utaw kikayon. Uba memem sim laminot lam ne memem sim pensanya u. Uba shimir umi ba shimir uyap. Tingangam day uba isnay ka nenebe. Kata ka nong ba aga ba kraw. Haga ba don tam shispa arpo hajar ngut kibreu kibam ito. Ya ka kti kaman ba ka kti ka diang. But sibon ki jingriru. Ublay ong kung mga ngale isnay ya me mga buo inudiyang ban ka ya me. Ngar ngale isnay ban ka ay hiti kibriyo. Nagata ka jingbitar ka chonga. Amen. Tanayin ta kan mau kini kaway bang hiti kibriyo wala siya amap mo. Amen. Lamap ka no ya pi. Di ata sibon na. Lamap sibon. Ihaban itro sibon. Amen. Tadi kita ladang ilayo isya ke jing map ke jong trayam ngim kencu feel di. Amen. Habang ngiru. Ngiyo ke jing ibi ke jong tray. Kot nak kot one bed. Amen. Wa fi sngoto ba udan utray ta ka fi one. Amen. Hallelujah. Banganget to nang yai one, ba nang yai shakri utray. Ba utray ula map bon ya pi to ai ba pi ro pin it bon ya u. Amen. It na do ka dok not utray. Ba kay bo ble la kot fi le kata. La fi pat nang ba le yalap ru shudwai na yeng. Dawai ke nong ba, dawai ke India, dawai ke Perthai. Mau jisu lah janwan sisya. Dan por syur ya mentah. Stang kendiat. Tadeng ta, ketika last moment ya kabangi ngin dawai. Habangi dawai, kan mau ke nong galong markum ju. Utrai, unum ong rapa pipila atrai kambon ngan ainong kambon ya pi. La pitrai ya kabang kendiat ero. Un ainong markum ju. Amen. Ngas ngau Giêsu Udon hane Ngas ngau Giêsu Udon hane Ngas ngau klene Hakamen sim jongna Ngas ngau Giêsu Udon hane
ti ko ben rat try ni ka por maro ablay isngoi ka jingdon ka jong me ka ni ka jaka ablay isngoi ka sur ka jong me try hallelujah ka thank you Jesus amen ngai cha ka ni ka khtian ni ka singi ka long ka jingkar khu ha ka jim ka jong fi ba bun sin rung ilong ka malong jona hei bangim kwa ba kini ki nong shon ki jongi kini omat i ka jing panim kini omat i ka jingkar khu ka jong try ha ka ta ka jim ka jong ki jona ro kwa ka ni ve makan yo ya ta ka jim panim ka jong blay ha ka jim ka jong ki ula ya kren mar blay bula absa ba blay un punjat ya ka ni ve henry blay ula isnei mar blay ula panim ya ka ni ve kum joro ha ka jim ka jongi yo ngirungi kwa baki nong shon jongi neki bangi isi kini yo ka jim punjat neki yo ka jing tem ne kan mau utrai wangi ba ngin iet ya ki nong shon ngin le bha kita ki isi magi nget ro about try kur khu yakin nong shon jongi about try open emi kita bangi isi ngin nget ngin dap da ka jing kmen mangin aingo yo try u baula le ka kamba ha ka jim ka jongki ngin le lang ha ni ka sngi ngin le bandwai nget sha ka ni ka htien ka long ka htien jo ka jing kur khu ka htien ka ba ai bor fi ba ka htien ka ba pen khia ya ka jing long man sim ka jong phi ya ka jing mut ka jing par khat ka jong phi ha ka ni ka sngi ngin le lang bandwai nget u try unai fi ka bor nget try plai lot ya ka jim ka jong phi nang ni ka sngi bangin nom long ka mu jona hen dai ngin ya kmen haba ki wei ki yo ma ka jing penem haba ki wei ki yo ma ka jing kur khu ka jong try ha ka jim ka jong ki ngin le lang ha ni por ki jing twai Pajing bab nang long phoi ka teng ka jomeng wan khmak ka jomeng por ting Jesus Christ nom panim jingi try ngi ai ngo sha ko try ba mekren ha ka jim ka jongi ko try lim ba ka ni ka htien ko try ka ni ka htien ko try ka hikai ngi ka try ka ni ka htien ko try ka sneng ngi ko try ka ni ka htien ka pen bet ngi ko try ba bun sin ko try ka jinglong ka jing im ka jongi kum ki banget ko try ngi long ko balong ni jona ko try hey ba try ba mem la khari ko try ban let chen ni ve ko try sum la pen ko ngo ko try ha ka ta ka htien ka jomi rai try ula khwa palat ko try Jesus ba ka ni ve kan jot rai try ngi ai ngo ye me ko try Jesus ba try me pen em ko try Jesus ba me pen lai luot ko try Jesus ya ki men sim ki ba khodo ko try Jesus ki bran ne ve ko try ha bangi puli ko try ka ni ka htien ka jomi kum joro ko try bun sing long ko mu jona ko try ngi khwa ba ki nong shon ki jongi kin jot ngi khwa kita ki bi isi ngi ko try kin non ha ka jing tem rai try melong blay ko try jongi Jesus nei ko try melong blay ko try ban suki ban bitar ko try Jesus melong blay ko try kan re ka Jesus nei kum ma mela le ka Jesus nei ka jim ka jongi ko try ai bangi ru in comment ko try Jesus ha ba me pen e ka Jesus nei ka jomi ko try ha ba me ai ka jing ai ka jomi ko try Jesus ha kita ki bangi isi ko try ha kita ki bre ko try ki bele persha ngi ko try ai bangin comment ko try ba me ker khu ka jim ka jongi ko try ma ka htien ka jomi ko try ka hikai ngi ko try bangin e ki nong shon ko try ai bangin eat ko try ki nong shon ko try Jesus try kum ba mem la eat yangi ko try Jesus men bangi dang long ki nong shon ki jomi ko try Jesus try me la yap ya plin am ta ka jim ka jongi ai bangi ru ko try ngin eat ki nong shon ko try bangin ai ko try ka htien ka jomi ko try ha preng jongki ko try Jesus ba ma kiro ko try kin yo ma ka jim panem ba ma kiro ko try kin yo ma ka jing ai kin yo ma ka jing kur khu ko jomi ko try kum ba me hikai yangi ko try na htien ka jomi ko try me on ko try Jesus bangin le bha ko try ya kita ki ba isi yangi ko try me on ko try Jesus bangin kur khu kita ki betem ngi ko try me angin duai ko try tak balik sni ngi ai begin pendep yang ni htien ko jomi ko try ha ka gm ko jongi ko try Jesus ba try ngin eat ko try ki parmarjan ko try ko mangi eat ya lade ko try bagin pen e ko try ka jim ha ko jomi ko try Jesus ya ka ji ai ko jomi ko try shaki way ko try Jesus nga sungu sha ko try me ai ka ni htien ha ka gm ko jongi ngin ki htien sha ka long ka htien jo ko jing ko khu ka htien jo ko jing pen khia ko try ya ka gm ko jongi ha ka ni ka sngi ko try ba weng no ko jing bu no na ka gm ko jongi weng no ko try Jesus ka jing show na ka jim ka jingi weng ko try ka ta ka jing isi ko try na ka jim ka jingi bat pendap ngi ko try na ka ta ka jing long ko jomi ko try Jesus bagin ya command hame ko try bagin ya eat hame ko try Jesus bagin so command ko try ha ba ki way ru ko try Jesus ki yo mat ka jing ai ki yo mat ka jing khu ki yo mat ka jing penim ko jomi ko try ko bless bun ko try Jesus ni ka htien ko jomi ni ai ngo ko try Jesus ka jing pen khia ki bakan jaman sim ko try ha ka ni ka sngi ko try leng ba ka ni ka htien ko jomi ko try bat ba way ru ko try Jesus ka ni ka sngi ko try ha preng jong phi ki ba pet ya ni ka program ka sngi pia ling ba shibun ki jing pang ki jing stom ko try me i ko try Jesus ka ta ka jing kit ka jong ki ko try ya ka jing pang ka jing stom ko try kila yo ka report ka basni ko try ba try kila so si ko try kila ko slide kila ling a kila le pisa ko try re ka htien ko jomi ko try ka ai ka jing kermen me auto wan hanga pi boro ki batak ki bakhia ko try ka jing kit dengan penjam try ab kin wan ban bread load aki kejat ki jomi ka jing pang ka jong ki ko try ka jing ko slide ka jong ki ko try kin wan ban bread load ko try ki kejat ki jomi ko try ma me lo me ko try bo sumar su kher ko try ya ka jing em ka jong ki ko try kin khmi shemi ko try ko ma htien ko jomi ko try Jesus ka pakan ma ngi ko try bagin khmi ko try tang shemi ko try nang no ka wan ka jing rap ka jongi ka jing rap ka jongi ko wan me ko try u blai bla tha ki breng ba ka khando ai bi ki pet
me ko try Jesus makin wat ye me ko try Jesus try kinum shania ko try Jesus try ka jing start ka jong ki ko try kin shania ko try ha me ko try ma me ko try ublei jong ka do baro kam dan ke bam la ban me bor khoi ka long ko bala ma ka kren ko try ka jing pen khia ka jong me ko try ha ka ni ka sngi weng ka jing kro weng ka jing phang ko try na ka jing em ka jong ki ko try Jesus ma ga nget me pha ka tien ka jong me ka ta ki ba be pen khia ki ko try ka ni ka sngi ling ba ka jing snam ka jong me ko try na pen bara ka jing pen khia ko try ma ga nget ki ni khun ka jong me ko try ken pediang na ka jing nget ka ni ka sngi ni na pan ki dem ki ni baro ting Jesus Christ belong na pen im jingi amen yo dan pring jo fia ka ni ka sngi fi of in kwa show ka jing slok na tien ka jong blai ne ne from kwa ki jing duai Pilaban phone ni tiki number with ear tiki screen ki jong fi. Dan if laban wen kan do ingi shani ko office jong ko Potternet. Kabaran apa Nongthymmai Nongkhryiem. Tetat dunia syam yang pat ko ka sngi. Ublai ka jing suk long dekat lemba fi baro. Amen.